kai shong ata sa bam cha pat. Tepan! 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 Te guys, kumba phi oi mania mo, uno u dei to u miw ïong u bu wan, bu sait wan tu dohkha bai na yung, na yung ong nga, na karai ong nga, te mynta mo nga la ïoh bat hangno, mynta hangno trai peit, u dang shri peit, nga la ksih na ryndang, te phui da lip la lip, se phui. Te mynta mo kum kata ka jingsniang mo nga hap bun kylluid jingkylluid nongnoi, kumno ka rukom tuh, rukom thim, bad ka ïa ka jingkren ka bu u kwah bun ai sha phui ki paidbah kum uta u nongtuh u bu, kum uta u miw ïong u bu wan tuh dohkha bha man ka sngi. Ha? Don? Don, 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 ka ïathuh seme ka ïa kata. Ka batai seme. Notice? Notice ïa, to batai, to ngan pyllait shom ta. To batai seme. Notice ïa. Ksih phi nga kane ni te ïap ka swi. Ïap, ïap bu bhai seme miam miaw ïong tuh ta. To batai seme ka ïa. Ta. Te paralok baroh na ka jinglong miaw jong nga sha ka jingïakop khwai dohkha ka ban pynlong ha ka 22 tarik u bnai ba phra 2026 ba la pynïaid da i Bah Kynjai Thongni, i Lungksha, i Ñiawpniaw, ryngkat bad ki paralok jong ki. Bad ïa kane ka jingkhwai dohkha yn pynlong ha ka pung jong i Kong Rismolin Pyngrope kaba don hatei hapoh Mawlyngad. Ïa ka jingkhwai dohkha ruh kan long ha ka por khyndai shiteng mynstep haduh saw shiteng janmiet, bad ka dor bai tiket ïa ki rawan kan long 1500 tyngka shi ryngwiang. Phi la tip ïa ka dor jong ka tiket, mynta ngan batai ruh ïa phi katkum ka notice ba la ai ïa ka prize. Te kiba wan nyngkong kin ïoh 15 lak tyngka, kiba wan ba ar kin ïoh 4 lak, kiba wan ba lai kin ïoh 2 lak, ba saw haduh ba phra ter ter kin ïoh mar 1 lak tyngka. Uba khyndai un ïoh 30,000, uba 10 ruh un ïoh 10,000. Dei ba don tang kata ki consolation prize ruh ki don. 20 tylli ki consolation prize kata ki ai mar saw saw hajar tyngka. Te ha kaba ïadei bad ki dohkha pat, nalor kaba rim, ngin theh shuh ki dohkha kiba thymmai kumba 12 kwintal ha ka 13 tarik u bnai ba phra 2026 ha ka por mynstep. Ym dei tang kata, ban pynbyrngia shuh shuh ïa phi la pynïaid da ka lucky draw ha ka por 3 baje. Mo, bad ka khubor kaba bha ka long ba ïa kane ka tiket die beit ha kane ka sngi hi khnang ba kan long ïaid beit ïaid ryntih. Bad ka dor jong ka tiket kan long 250 tyngka iwei tiket, 500 tyngka ar tylli tiket. Da phi la tip ïa tiket mynta, ngan batai noh ïa phi shaphang ka prize mo. Ka prize lei kaba long kham best shuh shuh, 250 tyngka ka bok jong phi, tip mo, phi lah ban ïoh ïa kane. To, ngan batai noh shaphang ka prize. Ka prize ka long ba wan ba nyngkong, ym dei tang kawei tylli, ym dei tang kawei ka kali, artyllu ka kalu ma diang ïoh. Artyllu ka kalu? Wah. Nang ba li ni. Artyllu ka kalu. Te phin ïoh da ka brand new, da ka brand new Thar Roxx bad ka Alto K10. Ha? Da ka brand new Thar Roxx lane ka Alto K10, lane da phim kwah ïa ta kali, phin ïoh da ka cash 25 lak. Uba wan ba ar un ïoh da ka brand new Celerio lane ka pisa 5 lak. Uba wan ba lai un ïoh da ka brand new Alto K10 lane ka pisa 3,50,000 tyngka. Uba wan ba lai un ïoh da ka Alto K10 kaba rim lane ka pisa 2 lak. Ba wan basan ruh, ym dei ban lusop, ba wan basan ruh dang ïoh, haduh basan. Basan un ïoh da kawei ka scooty thymmai, lane ka pisa 1 lak. Te dang, nga shu kwah ban ong ïa phi. Ym dei tang ba ngan leit khwai hato ka sngi ba ngan pynïoh ïa phi ka dohkha shi borti. Hynrei ngan leit ruh kein ba ngan leh ïa kane ka lucky draw. Tip shano ïoh ka bok jong nga ngan ïoh da ka kalu artyllu te la hu wei se phu nga wat phu da. Pha la lait tu spha. Ïa pyndon bok is phi ïa lei is ni ma. Don bok phi peit ba bu yung bu siam berkhoj bu phi. Lada phi leit te phi don bok phi bu phi ïa ïoh ïa kata ka, katno lei ka khwai to. 15 lak tyngka phi ba long nyngkong. Kata ka lucky draw ka bu 25 lak. 25 lak lane ar tylli kali. Lane ita i Tarok mo bad i Alto K10 dei ra. Oh, Alto K10 thymmai, oh, dei. Miaw te mo. Unui u dei ta u Miaw Ïong u bu wan tuh dohkha na ïung ong nga bad ha ka 22 tarik lada um lah bun pynïoh ïa nga ïa kata ka dohkha shi borti ngan ai sa shi sen. Haduh bu un da lip syndon te tang ta hui guys. Bye bye, thank you, lap ka khluit nga pyndiap la pyndiap nga spui inui, bye bye. Muhai.